Kat, hynrei namar ki daw kiba nga hap ban beh, ki kam kaba ïadei bad ka case ka jong ngi shatei shapoh Delhi hapoh Supreme Court, ngam shym la don iwei pa iwei ban shim ïa ka por, hynrei shim ïa kane ka jingai khublei. Ka election khlem pisa, ki ong ka long ka kam bieit. Hynrei kaei kaba ngin i ka long ba haba nga shim ïa kata ka rai ban rung sha kane ka jylli kaba baroh baroh ki ong kaba jakhlia. Hynrei nga sngewthuh ïa kane kawei, shuwa ba ngan rung, haba nga pyrshang ban sngewthuh ïa kata ka jingmut jong ka politics, nga shem ba ka politics hi ka dei kaba long ka saiñdur ka jong U Blei. Bad namar ba ka long ka saiñdur ka jong U Blei, kaba U Blei u la buh beit buh ryntih naduh ka jingspor ka jingsdang jong ka pyrthei. Ïa ka shap ka jong u Prah, la ngam rung dkhot hynrei em ngan kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ha ka por election te ha u Prah beit nangne shakhmat, ngan ym sngap shuh ïa uno uno. Ïa lang shane shakhmat, ïa tur shane shakhmat, kham sha jan. Kan long kaba sngewtynnat, ka sur kaba ryntih, ka sur kaba jam, namar ngi ïeng jngai iwei ïa iwei. Lehse kan long kaba separate, kan long sngewtynnat. Wan lang ne jan, wan kito kiba ïeng shatei, kito kiba thrang ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, kito kiba thrang ban ïakhun pyrshah ïa ka thma, pyrshah ïa ka jingduk bad pyrshah ïa ka jingleh shiliang. Ngim dei ban rieh ïa uno uno. Nangne shakhmat ngin pynkhlaiñ. Lada mynta hadien ba phi la ïasngew ïa ka jingpynshai ka jong ngi, nga ngeit ka jingkyrshan kan kham khlaiñ. Wat ha kane ka election kaba la dep, ngi khlem ïoh lad ban wan shane sha Laitumkhrah, ngi khlem ïoh lad ban pynlong, hynrei phi la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ, ngi tip nangne. Kum ka party ngi ai khublei kyrpang ïa phi baroh. Ngi ai khublei kyrpang ïa kito kiba la ai ka jingkyrshan ïa ngi. Wat khlem ïakynduh ïa ngi ki nongïalam, hynrei phi la ai ka jingkyrshan. Lada ngam bakla ka la palat 300 kiba kyrshan, mutdur ma phi, kata ka dei ka jingïeit, ka jingshaniah. Khlem pat ïakynduh, kata ngi la ïeit, la ïakynduh ne kumne te wat ïa pyrkhat shuh mano mano. Dei ne ym dei? Te namar kata ka daw ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka party ha kane ka por ïa ka shap jong u Prah ba kan shong leh ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka mynsiem, ban ym don shuh mano mano ba lah ban pynkylla ïa ngi. Tang lada ka don ka jingbakla lynti jong kita ki nongïalam, hynrei ngi, ngi kular ha khmat jong phi ba ngin ym pynbakla ïa ka lynti, ba ngi da kyrpad ruh ïa phi, duwai lem lyngba jong ngi. U Blei un ai ka jingstad, un ai ka jingshemphang, un kyrshan bor ïa ngi, un bat skhem ïa ngi ha kane ka nongrim kaba ngi ïeng. Ngi ruh ngin duwai na ka bynta u paidbah ba un ym bakla ha ka rukom pyrkhat. Mo? Ngi donkam ban ïoh ïa ka jinglong kaba stad kaba skhem kum ki nongïalam khamtam. Namar ka ktien ka jong U Blei ka batai shai, ka kren shaphang ka jingkordor jong ka jingstad. Ka Proverb kaba 2:11 ka ong kumno? Ka jingsian kan ap shara ïa nga, ka jingshemphang kan sumar ïa nga. Ki nongïatip, ki nongïabah, MP phi la tip, Doctor Ricky A J Syngkon. Mynta ngin phah, wat ngeit ïa kito kiba ong, oh, phi phah utu u VP, leh aïu marwei shapoh Delhi. Nga shu kwah ban pynkynmaw, ki MP kiba paw bha ha Delhi dei ki MP ba la phah da ki seng rilum ha ki snem kiba mynshuwa. Ym dei kiba phah da ki seng National Party. Ngin sei mynta ïa kine ki briew kiba stad kiba shemphang. Kan long ka burom ruh ïa ka jaitbynriew. Ka pyrthei India kan peit ïa ngi da kawei ka khmat nangne shakhmat. Ani kine ki Khasi mynta ki la stad, ki la sdang ban sngewthuh ban burom ïa la u jong. Ngin phah kein na ka seng trai ri ka shap ka jong u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! So that tha ai kham eh kniap phi to. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei ïa phi baroh, khublei kyrkhu ïa phi baroh.